Ïaroh ïa U Trai, ka jingai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka step. Ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist u nongpynim jong ngi. Ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka step ka dei u nongap langbrot babha u ithuh ïa phi. Ngan pule na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10 bad ka dkhot kaba 14, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Nga nga long uta u nongap langbrot uba bha. Te nga ithuh ïa la ki jong, bad la ithuh ïa nga da la ki jong. U Jisu ha kane ka dkhot u batai ïa lade kum uta lane u ïathuh ïa lade kum uta u nongap langbrot uba bha. Phin shem bha ka Baibl ruh ka batai ba u nongap langbrot u ju don lang bad ki langbrot barabor. U ïadon ha syndah bad ki langbrot barabor ban leh kumno ba un ïada ïa ki na ki jingeh. Bad ym tang kata, u ïalam ïa kine ki langbrot jong u sha ka jaka kaban ai bam, ka jaka kaba bha. Bad ban ai ka jingsumar ïa uwei pa uwei u langbrot. Ym dei ban shu ïalam ïa ki, hynrei u da pynthikna ba baroh ki langbrot kiba u ïalam ki dei ban ïoh ïa ka jingsumar, ka jingïada bad ka jingbam kaba bha, ka jingbam ïa uwei pa uwei u langbrot. Te u Jisu u pyndonkam ïa kane ka dur kum kata ka jingpynpaw ïa la kata ka jingïeit jong u ïa kita ki nongbud jong u, bad kata ka jingïadei kaba ïeit kaba jan jong u ïa la ki nongbud jong u, lane ïa la ki briew jong u. Ha kane ka dkhot kaba nga dang dep ban pule ngi i hangto ba u Jisu u ong, nga long, nga nga long uta u nongap langbrot uba bha. U Jisu um dei tang uta u nongap langbrot, hynrei u ong nga long u nongap langbrot uba bha, kaba mut uba ai ïa ka jingsumar kaba bha tam na ka bynta ki briew jong u. Ha ka dkhot kaba 11 shaneng phin ïohi hangto, la ïathuh ha katei ka dkhot ba uta u nongbylla te u wan ban, lehse u wan ban ïalam ïa kine ki langbrot, hynrei lada ka wan kano kano ka jingeh u lah ban phet ïa lade. Un pyllait im ïa la ka jong ka jingim, hynrei un ym pyrkhat ïa la ki langbrot. Hynrei u Jisu pat de u ai hangne ïa kata ka kyntien ban ong ba nga long u nongap langbrot babha, na ka daw ba u pyni ba lada kano kano ka jingeh ka wan, lada kano kano ka jingma ka wan, u Jisu un ïaineh ban long uba don ha syndah jong phi, ban ai ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong kita ki langbrot. Te kane kaba pyni ruh ïa kata ka jinglong ka jong u Jisu kum uta uba ïalam ïa ngi da ka jingïeit, ban pynpaw ïa kata ka jingkñia jong u, ka jingïada jong u bad ka jingïalam jong u na ka bynta jong phi kiba shah shkor, na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi lang baroh, lada ngi pynlong ïa u Jisu kum uta u nongap langbrot jong ngi ba shimet. Te ha kane ka dkhot kaba ngi pule, ngi i ruh ba u Jisu u ong, nga tip bad u ong nga ithuh ïa ki langbrot jong nga, kaba mut nga ithuh ïa la ki jong, kaba mut ïa ki langbrot jong u. U Jisu u tip na ka bynta ïa la ki jong ki briew, ïa ka jingim jong ki, u tip ïa ki da ka kyrteng, u tip ïa nga, u tip ïa phi da ka kyrteng, u tip ïa ka jingïashem, u tip ïa ka jingtlot, u tip ruh ïa ki jingdonkam jong ngi ha ka jingim. Kata ka dei kaba u Jisu u mut hangne haba u ong, nga ithuh ïa la ki jong, kaba mut u tip na dong sha dong. Kata ka dei kaba u nongap langbrot uba u Jisu u long. Kane ruh ka pynkynmaw ïa ngi ba ym don uwei u langbrot lane ym don na pdeng jong kita ki briew jong u Jisu kiba bud ïa u Jisu ba kin shah ïeh noh lane ba u Jisu un klet ïa ki. Kata ka dei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kwah ba ngin sngewthuh ba haba u tip ïa ka jingdonkam jong ngi, u tip ïa kita ki jingeh, ki jingtlot jong ngi, u tip ïa ngi da ka kyrteng, kaba mut ba u Jisu kwah ba ngi ngin sngewthuh ba ym shym la klet ïa ngi da u, ba ym shym la lyndet ïa ngi da u. Bad shuh shuh ka ong ba kita ki langbrot jong nga ki ithuh ïa nga. Kaba mut hangne ngi pule kato ka dkhot mynne ba ka ong, ba la ithuh ïa nga da la ki jong. Kaba mut kita ki nongbud ba shisha ki jong U Jisu, ki ithuh ïa u, ki sngewthuh ïa ka ktien. Ngin ïa pule ka dkhot kaba 27 ka ong kumne, kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Kaba mut ki sngewthuh, ma nga te nga ithuh ïa ki bad ki ïabud ïa nga. Ki sngap ïa ka ktien jong nga, kaba mut ki sngewthuh biang biang ïa kata ka sur ka jong u nongap langbrot uba dei U Jisu Khrist. Kita ki nongbud ba shisha ki jong U Jisu Khrist ki sngewthuh ïa kaei kaba U Jisu kren ha ka ktien ka jong U Blei lyngba ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad U Jisu u ong hangne ba kita ki nongbud jong u lane kita ki langbrot jong u ki ithuh ïa U Jisu. Kane ka bynta kaba ong hangne ba la ithuh ïa nga da la ki jong, kaba mut ba kita ki nongbud ki jong U Jisu Khrist ki don ïa ka jingïadei kaba im bad U Blei, ki don ka jingïadei kaba im bad u. Kaba mut kita ki langbrot ki don ka jingïadei kaba jan tam, kata ka jingïadei kaba ha syndah bad u nongap langbrot. Ngi ruh ka dei kajuh ïa ngi, haba ngi ong ba ngi ithuh ïa U Jisu, kaba mut ngi don kata ka jingïadei kaba im bad u, kaba ngi lah ban shaniah, ngi kohnguh, bad ym tang kata, kata ka jingïasyllok kaba im, ka jingïasyllok kaba nang san nang san bad u. Kata ka dei ka jingmut kaba ka Baibl ka ong ba la ithuh ïa nga da la ki jong. Kaba mut U Jisu u ithuh ïa ngi, bad kita ki langbrot ruh ki jong u, kaba mut ma nga bad ma phi ngi ithuh ïa uta u nongïalam jong ngi, ïa uta u nongpynim jong ngi, ïa uta U Jisu Khrist, ïa uta u nongap langbrot jong ngi uba long U Jisu Khrist. Te hangne ha ka bynta kaba ngi dang dep ban peit mynta, ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u dei tang ma u u nongap langbrot uba lah shisha ban ïalam ïa ngi sha kata ka jingim kaba bymjukut. Bad na kata ka daw ngi lah ban shaniah ha u, namar ba u tip na dong sha dong na ka bynta jong ngi, u tip lut ïa ngi, bad u ïeit ïa ngi da kata ka jingïeit kaba bymjukut. Bad kum ki langbrot jong u, ngi hap ban shahshkor, lane ngi hap ban sngap ïa ka sur jong u, ba ngin ïaid ha kata ka jingïalam jong u. Ym dei ba ngin shah ïalam da kano kano ka sur kaba bakla, lane da kano kano ka jinghikai kaba bakla jong kane ka pyrthei. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin duwai. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa na ka bynta kane ka ktien jong me, kaba me pynkynmaw ïa ngi ba me long u nongap langbrot uba bha. Trai Jisu, me tip na dong sha dong na ka bynta ka jingim jong ngi. Trai, me tip ïa ka kyrteng jong ngi, me tip ïa ka kyrteng jong kiba shahshkor ïa me kane ka step ruh kumjuh, ko Pa Blei jong nga. Bad kane ka dei kata ka jinglong Blei ka jong me, ba me tip ïa ki jingïashem jong ngi, ïa Trai Jisu, bad ai ba ngi ruh ngin don kata ka jingshaniah kaba skhem ha me, ko Trai. Namar ngi tip ba me don kata ka jingtip ïa ngi bad ka jingïeit kaba bymjukut na ka bynta jong kito kiba shahshkor bad na ka bynta jong ngi lang baroh. Trai, kyrkhu ïa baroh kiba shahshkor ka ktien ka jong me kane ka step. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.